Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya Net Foodish Ordar mapi Minwan Ramangi Hakerdob Ying Jongpi Kuwe ni kikin ho ni lek kai futsal hapo nong stone ni ka batip ru kom ka men legends group kabade kuwe ni kikin hon kabala khampau ha kalimpong ni lek kai futsal kala Pynkut no AKMLG League 3 Christmas Cup araja phosau ha ka baga kin hon ni lek kai jong karang satar FT kala yo ra ka nam la do ha phai shi ka jing kun final kabalong ha ka khat atuk no pra araja phosau ha kamaran futsal nongrim opening nongstan karang satar FT kala pun penlim no ka pendamre FT da saw gola ar bat yo ra sendan ya ka nam la do ha ka diga sngi Pynkut ya ka lempong ya kai la saki langru du acting soda jong ko upper new nongstan uba ELCM ringkat ka jeng lang jong rang ba dong block 6 uba NMCM le di khot ka MLG be ki pat ba ki blower man saki ka jeng la kai kabla khampin chinga ni ka diga sngi ka diga jing ya pre Christmas carol ya ka blay shimbin ta shitham diga di khot jong ka MLG be ki we kabla sedang namadan futsal nongrim ter shanon den new nongstan but di kabla Pynkut pat ha circuit house nongstan Ngin thập tí Christmas Cup Karang Satar Football Team Christmas Cup pemain sudah